Ka Hyundai Motor India Limited kadai ka company de kali ha ka shipau tarik matau banai kala plai pai ba ka kali thamai ya ka bal tip kerteng kum ka Hyundai Extra hapo Gurugram New Delhi bat nakaliang jungki nong prinya yo ya ki kali Hyundai hapo ka jala megalia menta ka si ki la plai pai ba hapo jala megalia nakaliang jungki nong trei ka Hyundai kum sibenta ban plai pai ba ya ka tei ka kali kala ailat se ki brio ki bala deb ban booking bat thiet ya ki tei ki kali bakin sim ya ka benta kum ki kongsan na ka benta ban plai pai ba ya ka tei ka kali hapo ka dukan di kali jengki kabadon hakiting road ya kiti ki kali laplai pai ba dau ba AWRG pat nalor ki wepan. Ladies and gentlemen, a round of applause, please. And we invite you to have. He will be demonstrated by none other than Mr. Havan Palang once.